Welcome back my YouTube channel. Khublei ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jinghikai. Kane ka jinghikai nga wanrah sha phi kumno ba phin nang Hindi lane phareng suki pa suki. Peit ïa kane ka video kan ïarap ïa phi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe. Do you want to go? Hindi, क्या तुम जाना चाहते हो? Khasi, phi kwah ban leit? I don't want to go. Hindi, मैं नहीं जाना चाहता। Khasi, ngam kwah ban leit. Where is she going? Hindi, वो कहाँ जा रही है? Khasi, shano ka leit? I don't know. Hindi, मुझे नहीं पता। Khasi, ngam tip. If you don't want to go. Hindi, अगर तुम नहीं जाना चाहते हैं। Khasi, lada phim kwah ban leit. Stay at home. Hindi, घर पर रहो। Khasi, shong ha ïing. I want to learn Hindi. Hindi, मैं हिंदी सीखना चाहता हूँ। Khasi, nga kwah ban nang Hindi. If you want to learn. Hindi, अगर तुम सीखना चाहते हैं। Khasi, lada phi kwah ban nang. I will help you. Hindi, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। Khasi, ngan ïarap ïa phi. I will teach you. Hindi, मैं तुम्हें सिखाऊँगा। Khasi, ngan hikai ïa phi. I'm happy if you teach me. Hindi, मुझे खुशी है अगर तुम मुझे सिखाते हैं। Khasi, nga kmen lada phi hikai ïa nga. Come every day. Hindi, रोज़ आओ। Khasi, wan man la ka sngi. Inform your friends. Hindi, अपने दोस्त को सूचित करें। Khasi, sa pyntip ïa ki paralok jong phi. Those who want to know. Hindi, जो जानना चाहते हैं। Khasi, kito kiba kwah ban tip. I will inform them. Hindi, मैं उन्हें सूचित करूँगा। Khasi, ngan sa pyntip ïa ki. Can I ask you something? Hindi, क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ? Khasi, long ba ngan kylli ei ei ïa phi? If you don't understand. Hindi, अगर तुम नहीं समझे। Khasi, lada phim sngewthuh. Ask me. Hindi, मुझसे पूछें। Don't feel shy. Hindi, sharam mat. Khasi, wat lehraiñ. I'm grateful to you. Hindi, मैं आपका आभारी हूँ. Khasi, nga da sngewnguh palat ïa phi. Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share, like and subscribe ïa kane ka channel. Shibun ba nga la dep post kum kine ki jait jinghikai. Sngewbha check ïa ka link hapoh description ba nga la buh. Tang kumta, khublei shibun. Bye.